kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong gati walang. Kini kilong kimat ki bakong sanjong ka khubor mentaka stem. Anon pli Menteri Rang Bado kari Narendra Modi mentaka sngi ki projek nak banta ki kampan roi ba pher ha ka jala Manipur. Pen perking ka sarkar Meghalaya ya ka lek kawan kentup ru ya ka jing penjari curfew banyada na ka jing sapryang jung khnyang jing pang Omicron. Pensengau ke sarkar India ya ki bishar bahakledo badai bendang penne ya ka jing dawa pralak tingka shisnem na ka banta ki samla puli NEET postgraduate counseling ki bawan na kilong yeng long sem ke baduna ha ka yo kakot. Hashwa ba phinya asngau ya ka khubor ka babnya sngum ha ban sha ashkor shwa ya ka ni ka jing berbena. Kat bakari India ka thau history da ka pendep ya ka jing IT ka hadu palat his paklur teli banya dana ka COVID-19 ka All India Radio ka ai khubele yaro ya barok ki doktor ki nurse ki shakri ki bakhama khamat bat ya barok ki brio ki bala dep IT ka bat penlong ya ka jing thumu ka bajob. Watla kari ka lakan jo shakani ka thong ni pen kan mau ya phi ki nong sngap barok ba ka jing khun persha ka thma COVID kampat kut satia. Ni kerpa de phi ki paralok ban pendep ya ka jing IT ka baro arwat kham kloi kat bala badah ka juga por banyarap lemi ki wei bekin yo ketika ha baro kita masale ke men kan mawan buat ikini ki lightly ki jing batha ki basuk ban buat deng bhai ki mask ya paji para brio da sat bhai la ki jong ki ti bar kadur khmat man la ka por naga banta ki jing tip ki bakham nya ki bay dei ka COVID-19 phila ban phone hakini ki national helpline number not iwe ar like ndai nyo phra not sau hnriu lani iwe not nyusan ki nombor IG rap ki balong kerpang na kabanta ka jala Meghalaya ki dikini iwe not phra but iwe not nyu not mentapat penyes ngau ya ka khubor ka babnya Menteri Rang Bado kari Narendra Modi unwan sha Manipur bat Tripura mentaka sngi umuri un pli bat bu maunong rim ya arfu arteli ki project na kabanta ki kampen roy ki bala bu dor palat 1,000 pras pa klur tingka ha emfal ha Manipur Menteri Rang Bado un pli ya lightly ki project ki bakot kumba 1,000 pras pa san phau klur tingka ha ka jing pulut pensep ha ka jo kapor an bu ru ya umaunong rim ban pentre kendai teli ki project ki basang dor 1,000 kendai pa san phau klur tingka ha agar telah ha kapor arbajin of high sngi Menteri Rang Bado un pli ka integrated terminal building ka bathamai hakat lingsun Maharaja Bir Bikram kadai ka ying balate ha ka jing penut pensep ka balong saus pa san phoklur tingka bala penbiang ya barok ki jing don kam ki balong kat kum ka juk ka bamenta kum kala menyada lepa na ka jing saplyang jung khnyang Omicron bathamai Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrat sangma min ka sngi ulap penbera baka sarkar jala kala shime ka rai ban khamper kheng ya ka jinge lumpat ba ha ka jing kren jung u bikinang pathai khobor men ka sngi uang baka sarkar kan buru ya ki jing adong ba pher na ka banta ki kali shimet ha ka ba ansa pentre kam da ka jing ya odd even ki number kali kani kan sang trekam na duk san trek u kala lingkon ka curfew kan sedang trekam biang na duk ka por ship ho baji men mi da shillong bala bathai ki deputy commissioner bakin pet ya ki jing don kam penmi hukum kat kum ka jing dawa ha ki district ki jongki nakabanta ki brio ki bawan rung sa Meghalaya la pelongkong san bagi haban pendap ia ka jing test covid nyo pu ar kenta hashwa banwan nalor ka jing pendap ru ia ketika baro arwan Usumbuat Menteri Rang Ba ka Meghalaya ba pres Chonten Song menhin ka siula pli ka jing IT ka nakabanta ki samla lor khat san hanu khat pras nem kerta Harinja State Dispensary Shillong hai be kiran bikinong pathai khubor wa pres ton ula bo ya ka jing kerpa nakabanta ki longkme longkpa bakin pha IT ka ila ki jongki khon ki badan ha ka kerta ula bandap susu da ka bo ong ba la penmi ki jaka IT ka haman la ki PHC but CHC ha Meghalaya ki samla lur khat san hadu khat pras nem kerta ki don kumba R.riu lakngot i aroma kharsentiu iba khat news nem kerta ibala dep shim ya ketika i ai ka jing penchiluri ki para samla ban wan shakhmat bat pendep ya ka jing IT ka ban yo jingeda na ka bantai ledi ka jing IT ka ki samla lur ki bah pedeng kerta khat san hadu khat pras nem kala sedang duk menning desngi ha barok ka wi kari nakabanta ki samla bat kena ki bahapo khat prasnem kerta ka jatika ka bala banyo ka ditang ka ko vaksin ka tenar ka bakhmi ka ko ka khya ka ong ba baro ki bala kha ha lani shwa jo usnem 1,000 saw kila banyo ya baro ki jatika kentup ru ya ka Covishield ki bakha padeng usnem 1,000 san hadu 1,000 nyo kinyo tang ya ka ko vaksin kumba phralok
pra lak ngut AA kisamla khatsan hadu khat prasnem kila de penung kertengi ladi hakowin portal banyo ya ketika kabala sedang nadu kesitari ukala lingkot hajar arpuar banyo ya ketika pira bansulet hi sekejaka IT ka lani bu sengi lupa dakalat online Hami zauram menin kesengi la sakhi ke jingkiu jingkinong yo kempang yo knyang jingpang covid hadu arpulai point sau not nakashispa Shispa san pu arngut kibriu kila yo knyang jingpang menin kesengi badha bakhen kilumlang kami zauram kala sakhi hadu shilak sau huai hajar khandai spa iwengut ki covid positive case tat hadu menta kajingya briu na kaklam hakate ke jela kalong san spa sau hun rungut ki active cases menta hami zauram kidan shi hajar nyu spa laifu arngut Kibela kuat baro kilong silak live khandai hajar hendriu spa arpulaingon. Kani ke kubur kawan spi na ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar India kala penskau hak yang bisa bahakli rojong karila ni ke Supreme Court bakala shimya ka rai ben penne kum bakalong ya ke jingdawa bakayo ka court hak sisnem ka daiben long pralak na ka bentaki candidate need postgraduate counseling ki bawan ni ki long yeng long sem ki bakhamduna kayo ka court. Haka affidavit bala ai haka ying bishar ka Sarkar India ka ong ba yakatay ka rai la shimkat kun ki jing ai jingmut jong ka kanhon ki riu shampang ka ong ru ba ka jing pen kalai ki kendon hasiteng lenti kan sa pen misipun ki jing kulmar haka admission ka ba dang yat menta kan long ka jing thut na ka banta ki nong penyat ya ka tari ka kata mat kum juru ya ki nong puli ka komiti ki riu shampang kala ai jingmut bala ban sedang pat ya ki jing pen kala haus nem puli ubanwan Menteri Ketenaga ki Kampung Roy na ka Sarmanand Sonowal menin ka sengi ula penbena bala ai ka Haldia Inland Waterway Terminal bakan trikam shipor ha ka ban kit ban ba ya ki Mar Shapandu Terminal ka baha Guwahati ka ba penyaso ya ka than chate lamingi bat ka Kolkata Lingba ka lenti duriau National Waterway ka ba ar Kani kan pli ka la ban kampen suk shushu ya ka jingsalan mar na ka than chate lamingi shakiri ki ba shabar bakun joru shaki jela ki ba pher hakaleng kari lejong Usonawan ula yo banyikran bat baro ki baidon menta ha ka karkhana shalan mar lingba kilinti jong ka Kolkata bat karot nong Haldia Ula pensenguru bakaladan ka jing perkhat ban ai ka jing penthi kenai ki bang bakin kersan da ka basok ya kinu kinu jing rapisa ki ban penklan ya katika kam Ka Sarkar Arunachal Pradesh ka panik jingmut ha ka ban penklan ya ka lat trekam da ki kor komputer ha ka jingte Kambon ki surok kali menta usnem kanang ban kentiu ya ka roy ka par ha ketika jela ya kan ila ong do menteri ramba ka Arunachal Pradesh upe makhandu ka sarkar kan kit khia ban pendep ya artli ki project ki bakongsan menta usnem hajar arpuar bar kita ki kentup ya ka surok tali hakra dari district bat ka Miao Vijayanagar ka bahap hapo Changang district upe makhandu ong baka surok Miao Vijayanagar kadai ka waini ki surok bala rimtam balas dang tre ka naddu baka Arunachal Pradesh karangde tang ka Union Territory India ladap IT ka COVID ya palat shispa asau pusan Klur ndropo pralak mot kibriyo hakaleng karita hadu menta menin kesni kibriyo pelayo tika kidon arfulai lak lai po hajar ngut baka jingyo jingko jing kibriyo kibalangat haka klam kalong kandai po pra point arnot nakashispa menin kesni palat shipau hajar ngut kinong pang COVID kilalat nyok kanyang jingpang si hajar news pa ngut kibriyo kilayo ayo kanyang Omicron ha India bana pring kini ndro spa lai po kandai ngut kilayo jingkon ke jila Maharashtra kadai ke jila ka babon tambe kibri ki bela yo khnyang Omicron kata san spa ship hongun bot sakadali lai spa san phuwei ngun Meghalaya arngot kibri ki langat khnyang jingpang corona menin kasngi barki active cases ki badon menta hakani ke jila ki long nyu phulai ngun hakawai pat kalyang sawot ki lalat na khnyang jingpang menin kasngi ba ka jingyo jingkot nya ka covid Meghalaya ka long pra phulai hajar ar spa khandai fu arngot tar hadu menta Ka Sarkar India ka ong bakladap ay palat shispa sanpu ar lak teli ki dawai tika banyadana ka COVID-19 syabaro ki jela bat Union Territories ya ka bala shu ai da ka Sarkar katanat ka bakmi ka kot ya khia ka pentip ba kadang sa palat khat kendai kelur prapusau lak teli ki dawai ki ba 4 penankam ha ki jela ki ba pher Kaptu gani ka khubor kala kot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong Sngob hapan apat mata sai ka program ko benbut